Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin jong ki postnam ka jingyat linti ka ilaka nongpo sirdarship menta ka kinti kan sayo no yala ka shlem traikam ka bapura na kabenta ban pensuk ya kinong yalam ka ilaka bakin pintelun yaki kam ki jam ki bayadei bat ka sinshar ka khadar yaki khun ki hajar ya ka ne ka shlem traikam ka bathamai ante ha karukom ka bapaka bat itanat kat kum kani ka juk start ka bamenta ya umau nong rim bante ya kani ka shlem traikam ka bapura ka ilaka nongpo lawan banbu da uba sostenus sotun umintri ka sorkar jilla ubade khmi ya katnat CNRD GAD bat SAD menta kasni hanongpo marjan bat kidukan le by jong ka surak ba National Highway 6 Nalor ute umentri sorkar hagani kasni lawan banya don ringkat ru da uba Merbons UMLA ka nongpo u Dr. Celestin Lingdo UMLA ka umsning uba Louis Star Lingdo u acting sirdar ka ilaka nongpo sirdarship ki Lingdo na kirat ba per lembat kirang bash nong kathan Nalor ka jingbu yaw mau nong rim ha kani kasi layo ru ban penlaj pat ba ya ka blueprint jong kani ka shlem traikam ka batmai ka bapin i kumnu lapin muddur bantei bat penwandur ya ka da ki arkitek kumshi benta ban ai lang ya kakti kamon kakti kadiang na kabenta bantei ya kani kashlem traikam bapura ka ilaka nongpo uba sostenu sotun ulakular ban ai pra laktingka uba Merbons unai san laktingka bat u Dr. Celestin Lingdo ulakular ban ai lai laktingka Please. Dengan soban ai ya ke jingkublei nak bentakan ni ke senjam hakaba pila kol lang yangi baro langut nak benta banyak sakilang hari ke sngi nak benta ke jingbu ya uni mau nongrim nak benta bantai ya kataka ying ka office traikam ka bagi kun ki hajar ibahab apo jong kan nongpo ilaka kabamaki kidon kam but kalong ru kaway naki office tray kam kabanang la susu ban saindur ban penbha ya ka sinshar ka khadar apo jong kan nongpo ilaka watla batang haki kendiat por keba mapi pila syajit ban shim mekene ke lingkor kumu acting serdar henry pidon ya kata ke jing i jingai ya kata ke jingkit kli ke baskem na ke benta ke sensha ke khadar baki khun ki hajar kinyo ban mentoy lang san plus lai kan long pra tinga trai nak yang jonga ngan hab bantau we kata kalat kelenti nak banta kumno bangin la ban pendep lani kum katak ban yo ban snok tilang bat kanika ilaka ke bamangi ngidon ti katahi ketika jingkular nak yang kejonga ngan sapersang nak kuno kalat kelenti leng bag skim bangin yo ban ai syakanika hakabede bat kajing tei kenika office traikam jong ke nongpo ilaka leadership ngakilbo kirwiang isudar sketri badi ki lingdo baro kilongsan ke mansan badi ki langba ashnong baro ke bahap apo jong ke ilaka ai ba ka ji trelang lingba ka jinge snok tilang ka jong i belang baro iwp ngisala bani i ba ke office traikam jong nongpo ilaka leadership on salaban penyeng hapo kini kejaka ke itana baling idon kene ke meeting mata kasngi ke dau galong kaladon ke jing perkat ladon ke blueprint ladon ke dur ke balapen i
ladai ban sedang kalenti yai. Te kalenti yai ka sedang matakas ngi da ka bapli yau mau nongrim. Haka riti sensyar ka jongi habang apek saudong ka e ka baja kalong pipek mentawat ha district council ka badai ban pek ban pene ya ka riti ka dustur ka jongi kawan kawai ka isi ka tungu wai usim laweng do ayo barim usim u batmai u perkat temai ulek temai nadong sadong kamdon re kata ka jing beteng jong ka jing trekam kabangi ong ka continuity one way pai sekamon one way pai sekadiang one way pila hi ban sotu ya kata ka kom trekam te habangi akran ya ka sirdarship nongpo ilaka ngakermen banang ne sekman kandon ka blueprint kabani alam yengi sakman amdai sekadiang amdai sekamon amdai sedin bat ya kata ka blueprint kadai ka duty jong ki lengdo ki electors ringkat bat kirang ba senong let's say ha ka general committee ka jong pi ban sandur ka e ka thong ka bangibu na ka banta ka ka ilaka nongpo sirdarship Ngidon na kadi keski ka bansa jing ken mau baladep ban bu yau mau nongrim na ka menta bante ya ka office trikam jong ka ilaka habing persang ban page ya ka blueprint jong kane ka ying kadi ka bala internet ka bala penwandur bah kat kum gijuk ki bamenta bat ngingit scam bahagane keski ke jing don rengkat ke jong menteri badan borom jongi badeng bat mengi arngut ki MLA kadi gadak bana galyang ngejungi rungi sukya na kabenta kan ka kam ye don rengkat bat phi ban pentikna bagani ka jing thmu ka jung phi ba pin poi so thong jong ka jing job ba pin don ye ka silem trekam ka batikna ka bandeiru ka burom jong ka ilaka hi baro ko we ka jaka ka banye syam banye prakhat na kabenta kumno ban sensyar ya ki khun ki hajar hapo jong ki ilaka ka baken thuk ikini ki nyu teli ki ran habangi pakhat ya ke jinglong jingman jong ka ilaka nongpo sership ba nadu kisnem ki balaseng ban labu ya ka ilaka nongpo sership kadai nadu ki khandai spa prapo kunta terter haduk menta meneh ngim yo ya ka office trikam ka batikna de dei halor itai dau wana kaliang jongi kum ka office hi ngi kelam tia keladem ngi perkhat bat ngi puson kumno ba ngila banbu ya ka office jong ka ilaka nongpo sership haduk menta meneh kinong ilam ki balalik sedin kimla ban perolong lese nganut bandong ba lese kadai ke jing ko korkom trikam ke jongki bakim kwa ban penolong ya ka jengbu ya ka office hapo ilaka nongpo sership bat lese ngimtip bakim don ya ka revenue hapo ke ilaka ndai nga kumu acting server bat ka office hi bar ka we ngikut jengmut bala kumno lada dei ba ngin hab ban tresitomru ban penulung ban senano ya ka office trekam ka papaka jong ka ilaka nongpo sership ban ai ka jing sakri hapo ka ilaka nongpo sership ban ai ka jing sakri namta ki khun ki hajar ki bawan dun kam ban kendu ban pan ki kot kisla ki jong ki hapo ka ilaka nongpo sership ki khun ki hajar ki angnut bat haduk menta mene ngimla ban penulung le se kane kade ka challenge nakaliang jong nga kum acting starter bat hakaju kopor nakaliang jong ka office hi barokawi ba ngin hab ban khip ya ki khmat ke jongi ban tur ya karai raidam ban penulung ya ke jing thmu jong ke ilaka
ngasung rupon baka jing snok ketilang ke jampi ki kun ki hajar bangin penulong ya ka office le se kala banlong ke jing sisa bat hakaju ko por ngaso bodong baka deiru ke jing kerku ladang ila ban penulong ya ka office trikam ke bapaka jong ka ilaka nongpo sorship kata ka dei ke bang kwa ban pensau bat ngakwa ban ong hapi hakane kapor bat kajing ya inti kajongi ngilatip lupa bakadon kajing hendai na kajing karsan lang ngajong pi nga songu bat ngaso kemen bangin la ban penolong ya kaneka office kajongi nga soro penong kidon kini ki laingut ki nong mikmat jongi ki bahap apo ke elaka nong po sorship kumbanga ngalai kendu iki na do kasi ke baningkong bangiron kam ni kajing yarap ka jongpi ban penulong ya ka office terekam jong ke elaka kat ke elaka nong po sorship haduk mentam ni ngimdon ya ka office terekam ka bapaka lana kim ngi compare kidon new telikirat kidar barat kidon la ka jong ka office kadar barsinong kadon la ka jong ka office ndai ka basosi pat kat ke elaka hapo nong po sorship kamdon ya ka office trikam ka bapaka dengan sobonong ba ban penulong ya kan kadai ke ngidon kam kajing ismak tilang kam tam kini kinong yalam kinong nikmat ki jongi ki ba yedon mentalang bat ngi kermen skam ba pinsa ai ketika man ketika diang ban penulong ya kan ka jing temu jong ke elaka kenya telitlan api ban ngiru nakaliang jong ka office ngin ya tracy tom rengkat ban penulong kenang ba kinong ki kun ki hajar ki bawan dan kam ki niok ban wan dan kam hapok ka office trikam jong ka elaka nong pot sosial